Kemamlu Cera Cement Employee Union MCCEU hakakat kendai tari naitung araja arpusau kala lum kerke da kejingalang hadien balami kejing betha na managing director ke MCCL ban lum bat panjing tho na ginong trai halor kejing terwa ka sarkar ban khang no ekte ka karkhana penmi daubilat. Presiden ke Union uba Shan Lang Ding do ule thu baka management kala khot ya hinong trai jong ka MCCL ban wan shalong lingba ka city ka baki shuwa ha notice board. Ulaong bahadian bagi layo jintip halor kene ka union kala rai ban le ya kendu bat ka management bat ha ji kendu kim syam layo ya ka phang ya kran ka batikna bat dei ha ka khat pratari naitung araja arpusau bagi setip ya kata baka jingkhot ka dei halor ka compensatory scheme. Nakaliang ka union mar kala lom ya kene jialang ban ya kran halor kene ka mat bat ha kene jialang kila syam ya karai ban omelet soy shasulong tat hadu baki na yo ka jingshai ka babyang. Te kumpa kalong hina du ki por ki balek du na maring dia lang baka committee ni labu igi krai kemat kum kajing pankre la kalong ka por ka babantan ni la kalong ka por ka basawan ru ki por ka kum ka city ki bangila pa sa ka management mo ha ka biade ba kan kajing kajing lungi kinok tai ka kum ka city ka alfa tari kum tuan aja apply ha ba ya kan ka others ni la to si managing director jang ka mumu sirasimen head office law dia kan ka subject ni la chuto ang ni ka biara sa ka koldian hansiek namar ba ka dia dai bangani kementa kalong bang ibu pagi pai namang i baga puat ka don ka jing ki phalo bai kinong tai la ban pensong no ma du bagi romos ka mi kum to tingi kum ka yeng hi berok wei bagi nong tai ki biang la kinong tai ki ba dem ne ba kinong ki ba thamai du kelum lang ni la sibu i kini ke poin ki bungi bu ni ka kum kan ki sti kum ha bat kam ju du yang ni sti du ngelapan poi buat sia ka office jung on baju mustada pengenai kendu fiscal meeting rengkap baka executive committee ke ni konta di kepan yang ni gelong ko lang ko ni gelong ko ba tada kadon kadon ko scheme ka baka penmi na kaliang ka management la ni ka board ka government du kalong kandai si posnem kata ka di ka proposal na kaliang ka jung suggestion namar ko mangilai i mensua kalong ba ini ka previous BRS ka bagi implement ha ada ka riu ka niu kumtu ngi ba ka ki ai ka di ka sausnem tin ka mod ka tu ka di ka free salary bat kiwi pat ki dius ki bakum nong tay ude banyo ki hok jumbu tin re na barba kadang yang ngi la experience na ngi ka jingja ka bam suang i ni la yo ban ku kre no ka ni na kamtam ba ka jinglong ka factory menta ka long ba ki la stop la shutdown suwa sport Jadi kata-kata ngelabu yo ini kasih kusnem. Kapan ka maaru ngelabu ang ni kalong bala kuno ikinong tray. Para kini kinong tray kiba tray dang thamai ni lagi nong tray kiba rimru lagi don lagi jong ka service akapor ka jong kiru nila ai ka jingmut ki jong isosok ka bakam dum dai ban ben ka di ban ai de kinu kilanti la kalong na ka dor jong ka ko dan hansiet na kala on pero ka scheme lu kanang baki kinyo aban yang ngalan jong kityak na ka pusyon di baka pala itu ka scheme lu akan ka por baki ai du kalimo ka de man mong ka bereti kana ba ka buway du unem sa ino na makata ka daw kalong ba kinyo na ka banta baka pusyon ka jong ki na ka dong ki ba nong tray ka mat ka dong pun ni lesti ka samaru na mar bagi nami asu ikila kunti barwat kam wat jam na da ka karta jong ki ka mat kalakon bat ka sauru ka baka scheme ni ka di ban introduce kalong bangi kwa na ka sai kadaru ang nafi baka di ban long bay tang season siyo na mar kembang yu i ba ka por ba ka BRS ka bagi kran ni ka ginong tray ki ba di man suwa kulal ino ki arja kan dio ngai i ba wat ka por kilo free kilong pa ni kana kilami na ka kam nang ni adien ba kila garan ni ka ta BRS nang kilang di ka bor balor ka ba ban yo pa di ka pisa ka yung kilo kolong ka ba jenjarsan today kan ka por kum ginong tray ba kum ka union ki bapet ya kan ka pamentangi dan ni kan ki bro ki jimut kanang ba bengi tray na ka penta ka bet ka biang jong ki nong tray ba juga por ka bet ka biang na ka bata ka spend ko mag i na du kisnam adya ka pra du kini kiski ki pamanta ngidang ka siya tailang ni tipi ngila julat sa kami jang sarkar ban yarap ya kami spend ban ya terkolang ki kam ki bengi kandu kamtam lah kayo ka kot jong ginong tray ka tulap na du ka por jong korana ngi jolong ban ya tray rangkat ngi ngimju i bang ngimju ya ya ka management ndai teng kidang ki kuas pa ki ha ban ya teng bala banyo jarap kam management ni ha ban lai tu sigi buat ki bakhri tam independent trikum kinang tai ki bani ka hok lembah ka kerteng ka satu jong ka mamlu sira semen employees nyon nama kan ni ka union jong idu kam de ke bana chukha thamai menen kan ni ka union ka bala establish ya karu dengkat ha pu bala establish kan ni ka factory tingiling si buat dia ni ki deti ke bakum ka kendon ke bakalabu
lengba kan ka union lengba ki labu ki makti lengba ki men barim dingiru ngi duai ru bakan ka union kandang ya imru kat ba ka fak kumpini kandang ya la shalasis ni de kata kada ni ka jing persawan ka puang fi ka kabu yang ni kemolong ni fi de kata kada ngi dakwa bat ngi dakwa sisa ni por kadi tang lengba ke jeken tang ba ke jestu jingmot hakani ka risen syar pa ba la kalong ki bor ki barit lagi long ki bahe na ka banta ka jingmot to jong ubuan balang ngi so bakan sangap ken ka so kai ni por nga traiwat mangiru ngin sangap lang kay mar kaliang kandan betang ke jekren lengba i diskusyon bang yang pi na malasain dur ini hang nunggu kejeli berabor kan di betang lengba ke jeplu yumot bar ke jekren ban yesu jumot ho ngi pan ya si menta na kan ni ka poin ka bang ibu le si menta si pausnem yo le astil daga wan ka jingkhat ban yakan le astil lamla mang na ka tas pausnem dan ni dam le astil kumta ken kemut ka di bandon ken ke jekren ndai menta kawan pada kong sausnem di kalong le no i ki meeting ki jongi ki jing pulut jongi ki bor ki suar bro khat basi wan be ke city la kumta di kalong kabu jing e ri ki nong tai abang ikit e ka kam namun tak kalau jong ki nong tai kat bakan union kadang don namar ki nong king pat simi khliap i kan di union tede kata kadang ngin long teng-tengin long tangkum keskum man pe yangi ndeng hapan ai service nam tak ba kami bubion balang barang juga por ngida buram pada gi bor balor kembang jute lengkap bar ke buram du ya kan ni ge brokhai impat don kan nu kalap la bat empat don kan nu ngine persya kata ke komiti ke bangsa indur ngitai ki kam desa sisian mengi apil ngida kerpat jur gi bor balor na ka management na kalian ke sarkar na gi bor ke badan ke jinga dei bakan ke factory bakin soba bakin pelam yang ke jing ke jung ginok tai kum bagalong mentah na mangsutu ada ke jing tailang bat kerja slu jimot lang kambat ngila man on banjop ya gino kijing e bangi ngidam ko mangidam ta kadang bakan numara ingi ke pusor ke jongi ke badum dekat pum kan ni ka jenam ting ka bangi larai menta mengilayo man song misisni na ka menta ba ngidang pensangi lang borokhai ke bat menta ni jang ting ka larai sunan menta ka khandai teri ba ka jingkwa ka jongki na ka yang kinau tai ki kwa suai ka jing siai ba ka jentho ba la dang ngila sutu kila siai le jentho ka ayu ko wong ni kata sisi baiknya sarai le singi salah ban le merekam kat pun ka prosedur company kuat ani yang penpau ka jong piru ba menta la pun aku ka kuat di sinai arnai nilai benai kompang ngidang ngilali ba ayu ya kan ka pun ka ba ngila ai sia mani ya tu jadi double chief minister ban penpoi gani dak biya kan ulang leng baka step committee bar ko we ngila ai ya kan ha ka ba na kaliang ka jong uru ular ba usale ya ka kam kata ka jing start ka jong ki dengi pi yalade namar ba kali long adu mentar ni kuah ka jing sya kum bagalong le sing ngim nom keno eno na noru kai ka jing kuah jong idu kumong ki dak sokar panina management ru kalong iko abe ya ka siwa bangin bu ya ka sing sola la kalong nong tai ki barim na kalong ki batamai ni la kalong nong tai jong ki company kasih labor ni lah kalau kita ini su kumju kemengidan hang ni kembalong pi lah bahkan sadon kata kajing kon dan kadang sulung tangka verbal tak kian mah kampat dan kan jento dai nak kata kolektif di minta tak union baru kawe kita tinggi lah rai kan sangai ikan ni pat bengi ang nur adu nang ilayo ai kita kabasai yang salah mane di hang turu ilak kersyai ba la kadon kan jikot kritikal ya ngi kaptam haban kedua suai ini di iru lah komet ba sakot ini stakeholder namar milik kerki atau ka sien tu namar ba ai i ba po yang dorbar mah ya rai banyak hang tinggi lah ya kerki cuma iru ila ong ba sakot suai yang ini bagi stakeholder indala ni kot suai ki stakeholder ya ki sakot seperti ini aduh dapat empat dan tak kecil khot hampir khodem ya kita stakeholder tinrai kami imban tadi ya takat daw kendong panik ini para trai kitchen numrai lek ban soi keluar tinggi kemen ba ribet percaya bahasa kan yang ini nampak office yang takadaw isip yang harai ba government management kan ai tak jito ba khamsai kana bang isu tu bagi lalu keluar balada kalau kebasai kalau kedur ikan ikan biar ya sudah nasi skim kebangi labu kebuai kepoin ikloy berarti kumno Pak Raju kumne kong
Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F. Ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.